Kubor ka Batisi TV. Lawan ra sepi da ka singam beats aqua na molai moro ha ka jingdap sunsnem jongka. Rengkat ka 3 Olives Restaurant M Crown Hotel Kendai Lat Shillong bat ka Orange Nissan Lone So Po Shillong. One ban thiet ya ka kali Datsun Ready Go bathamai ka bas kem bat bidor. Ka Confederation of Meghalaya Social Organization kabalong ka senjuk jong kiseng bahalang beper ka jilla ha ka arpo hunyo terik unaiwing arajar arpo kala penlong da ka jingte lamayong ha mau kerwat ka bahap ha Southwest Khasi Hills District kum shibenta bandawa ya ka sarkar India bakan ai jing menjur nakabenta ban penteri kamno ya ka inaline permit ha ka jilla Meghalaya nakaliang jong presiden ka HANM mau kerwat circle uba lambok star marwen haba keren shikilat pathai khubor ulaong kumba ka sarkar jilla kaladep menjur hapo ka ying dorbar thau an jong ka jilla ye ka jingdawa ban pentrai kam ye ka inaline permit ha uno pra jong snem arajar khat khandai menta ka kenti ka sengru kan yai dawa tat hado ba ka sarkar India kanda pentrai kam ye ka nika an hapo uput usam jong ka jilla Meghalaya kum si benta ban pen mau ya ka sarkar India bersurkar Meghalaya kabang ilat dawa nadu mensua ban aya ka LP hang ne po kajala ka jongi reng yu i benta ba kane ka jing dawa LP jongi kasukut tang kumto ngwa ban bu jing klim tay ka sarkar India hadu katno ka jing jerong kita ki kendon jong ka ILP Meghalaya ba ka sarkar India kampatla ban bisar nia hadu mentah marngi i bak sarkar India kadang i ong ba ya ka ILP Meghalaya endang besar teh kadu katno ka jingjong kita kendon ban ILP Meghalaya katno pek katno teliki kot ibadan kita ki an ki kendon ki ban ILP Meghalaya kata kalau ka jingkeli bang kuat ban keli nak sarkar India ti bat kawai pade ngi i bahas sarkar Meghalaya tinru pangut ki MLA jong sarkar Meghalaya jongi pila pas ya ka resolution ha ubnai disembar yo klik sampul adep mentah ajan dap snem ban pule ban penbej kai kendon dak sarkar India 4 lah tilano kan la ek ban penbej yak ban pule kita ki an ibedai ban ILP ban ay ka ILP ha Meghalaya jongi ha Manipur tang katokatnis benai laban ong lala ban ay ka ILP henrai hang ne ha Meghalaya jongi pade pak jan dap sistem kam nadu berpas di MLA jok ka Meghalaya jongi ya ka resolution kam padla ban rai ti kum kaseng ngis ngau bandawa ya ka sarkar India bakam dai ban nyuben ka jinglek jong sarkar India ka i kumba ka nyuben ya ki in ru pangut ki MLA jong ka Meghalaya jongi ka nyuben yangi ki pajba jong ka Meghalaya bakam man khin snap bai ai habang dawa ya ka hok jongi ki pajba ti namar kata kum kiseng kum kaseng balang ngibu ru saistin kajing kepat ya kesukar Meghalaya jongi kesukar MDA jongi jingelam jong kondap sang mah ba ko sarkar Meghalaya pimdai ban su pen tanda lani penjajai pajba dak bapas tu ka resolution lani dak boong ba ngilale je kenduk hadahi tin rengi kerpat ba pinda ya cesa hidup mentaro ban lek bandawa ban penbor ya sarkar Delhi bahkan ay ka ILP hapo Meghalaya jongi nambar ngi sutu sai ba datang kane ka an ka ILP ka balak ban yada ya ka riti ka dustur ya ka hok ya ka jinglong terai jongi krit pat datang ka ILP ka balak ban yada yang ikrit pat nak insya telep hatui pat di chat meriu jong kari India ngiru menta sa hisin ngin yang biang ngin dawa biang nak sarkar India bat kunjuru nak sarkar India nak sarkar Meghalaya makin yang biang kajuk kanong rim ban penbor biang menta ban dawano ya kenika ILP namar ka ILP kedai kawai ka stiba ke ban yada ya kari bari kejak dan rewi barok kawai kum kadak ban nom ailat ya kiwai pat kimender ki bawan sa hang ne hapo ka brief nya trap ka jongi de kum tanah kalian ka jongi kum kaseng SNM bat kum juru ha ka kum sohi bro kawai ka kentu ya kini ki MLA omdai ba kin ong ba ni kum kiseng bahalang ndala wadep ban ya ki ani ban ya
ben I dah kabar ban ki lajak kum ni kum tai sakeno kum ban yang kisang halang bahana kisang halang kidai diwe ki nong pentut ya ka imlang kesalan nrai kajing sya kadai ka sarkar hi ka badai ka uai ka sarkar jelahi ka bad lani ka sarkar India ka ba long kadai ka mau jentut yang iki briu jong ka briu nyotrap namar ya ka ba ngi kum ka briu nyotrap ngi dawa nak mta ka imlang kesalang nak kaji kipateng kibanwan nak mta ki khun ki kti ka jongi kim sngap te nrai nak kalian ka jongi kentu biang tai kini ki kabinet barok ndre phangut ki MLA bakin penmi kan kasur haki MLA ki minister ki briu jong ka sarkar ki batrai ki kam sarkar ba ki dai ban penmi kan ya kata kasur bang ngiru ngi kersan ya kan ka ILP ban penyo ya ka ILP yang ni hapo ka jala ka jongi kum ban ya daya ka sti ba nak mta ka pateng ka banwan ya ki kun ki kti ki jongi nrai mentang i ba kini ki MLA ka jongi ki ong ba ngi kersan ya ka ILP nrai ngimda yo i than ba kini ki MLA ki jongi ki kersan ya ta ILP ki kersan ILP tang nayeng kam dan jengut bagi kersan ILP tang nayeng nrai ngi kentu kan gini ki breu jong sarkar ki badan hakani ka sarkar bamta bakin yang kata kanong rem ban penpau haki press ane haki media ba ni de kita ki MLA ki ba de kinong mikmat nakamta ka ri berkejap ben reu jengi ban ben im ya kapten ka banwan bakin yang kenya ka we ka sti lane ban yang atau platform ban ong ba ngi kersan ya kani ka LP bat ngi dawai ka LP na ka sarkar India ndrai hakini kisngi ki baladap kisnem baladap ngai ba ka sarkar kasupan bit yang iki sang halang barok ki badan hakane ka bri nyotrap bad iki pajba jong ka bri nyotrap ba ngi persyak lani kersan ya kane ka LP kila ya raya tu ka resolution bala lej penbor da kisek halang ba ong ban ai kane ka ILP nrai mentah ka jing pej ka jonga katu ka ba kilek menin ru kalong tang ban penbit yang iki pajba nrai mentang kerpat biang sasisin ya kane ki nong yalam lani ki MLA ki minister barok bat ki briu jong ka sarkar barok ki batrai ki departemen berper ngin yang teli mentak kum ka briu nyotrap barok ka wai ba ngin dawa ya kani ka LP khnang ban ngin yo no ya kata ka jingsuk ha ka peteng ka banwan ka menta ka lawai jong ki khun ki ti jong ki peteng banwan barok